kat baki briu hakani ka purthei kidang pelik jengmut ban wat ya ka tenrai bat ka jingjeliu jong ka jing start peusi kat baki tapat ki badon haka bajeliu ki kre ban mi purthei balei kawan jia kumni da khongpong ya ini pet hakani ka video ka bamenta te shwa kata ngakar pat fi bapin sngobha ban share ban like ya kani ke video bat pinyarap lemro da ka pi subscribe khnang ba kan long ka jing aimen sim jong pianga ba pi kersan lam kai ka baji hakani ka century ni ka por bat ka ya ka ba menta yang ini apa ya kani ka jingjia ka ba penken dit bat ka ba penlengo ru ha ka ju ka por pitip ne em ba kita ki briu ki ba start hakani ka purthei lani kita ki scientist ki kre ban rung bat kila da rung hiru haki thui ba jiliu tam jeng ka duriau henry kita pat ki jingtau ki ba shong basa hatrai ka duriau ki bom jumi purthei menta labun ki pasaki ban yoi ba kila sedang ban mi rengkeu kai kadau hatu piju mudur ya ngani lam ya pi menta ban ya thu ya wei na ki jai jokha uba imah traidu ka duriau bat une ujai jokha laong ba ujura rengkat bat ki sain ni ki dak ba ban pen ia ka purthei lada umi syarengkau ka kerteng ka jong uni ujai jokha ka de okfish ha Japan ne haka kolshor jong kinong Japan ki ngai balada une ujai jokha umi rengkeu ka de ka sain ni ka dak jong ka nam sniu bat haka tin phareng ki ong ka disaster especially la ni kerpang ujumai tong ni pai ya ka history ki jingjia ki badangshen ki belajia hadin ba une u okfish upau haslaum ini pai show snem arhajar arpulai uwei unong tong dok kha nari Japan kat ba udang shang keleng halor kaling ka jong u haduriau bat bantong dok kha dakajar ka jong u ulalik keleng ru hapreng jong ka duriau ban bread ikijar ki jong u hadin ka tu kan ipor ba ulatan bat ring ya kajar ka jong u ban pet ikidok kha ki balangat kendit kensan u yo i awei udok kha phla ubam jo yo ikot lanu ru ka jingjrong une udok kha laong ba udon ya ka jingjrong ka bakat upseng bat kalenter ka jong u kalong syakan riu metar kamet jong u kalong ka bastang bat li lakum uken jarobar ayure hadin lawat beriap ha ya une udok kha la shem ba une ujai dok kha u im tang haki thui ba jeliu tam jong ka duriau la ne sha traidu jong ka tang hadin ka tu kan epor la pelai no ya une udok kha bat kadon ka jing khmilenti ni ka jingai na kita kinong Japan bahkan sawan ka nam sniu la ne ujumai ba kum bakalajia house nam arjar khatwi ujumai basirkai hari Japan ngiken mau basua une ujumai kine kiju kidok kha ki wan pau kumba arpeu tuli harut duriau jong ka nomba ne kari Japan te shisha tang hadin katukan ipor layu i ba ujumai upen ki ya ki bor jong kari Japan ha usnam arhajar khatwi Henry ka jingkeli ka ba pensa lengok yangi bat ya ki babun kalong ba benta kini ki jai tok kha kimdei bakimi tang hari Japan Henry la syem menta habun ki jaka keleng ka purthei tang haki khendet snem baladep laong ba uwei unong tong dok kha usyam yakini ki jai dok kha kumbasan phau teli bakilayap harut duriau shushu ha usnam arhajar arpusau une udok kha uwan pau ni ujingi haslaum jong ka duriau kabadon ha California ha u Februari arhajar arpusan une udok kha la yo ibyang ba ujingi bat u ya keleng ha rut duriau jong gari Mexico kani kalong ga ik ba phla namar pakita ki jingtau ki ba im sha traidu ka duriau kin mi pau ya une u okfish hakisnem ki balalit mensua om jutan batip ni bena lain no tang ha usnem ar hajar wei ba kadei ka siningkong ba kibriu kin yo i bat sakhi yo ladangi kren kham jrong hakini ki sngi lei om dei tang u okfish henry ki babun ba kita ki jai dokha ba khla khla
kimi bat ki jupen iru shibun ki sain ki bapla tung ya phai khendiat shua ka thama ba baar kai ka bajia we usipai duriau jong ka wei kari kan ba udang shong halor ka jahat ka jong u uyo i kendit kensan badaki hajar teli kita ki dokha ki bom jio i ki yai pelun hakata ka duriau bat la ong utau sipai ba i kumbaki ni ki dokha ki kwa banyatu ai shisha tang hadin ka tu kenepor ka jia ka thama ba abar ladanga yothunut ya baro ki jai dokha ki ba im satraidu ka duriau kalong kai ka bajrong palat kumta ban penlengkot ngan yatu kat balak yapi yakini ki dokha harum ki babunba ki briu ki saki bat ki yoi hakini gisngi upanengkong ude strawberry squid ude jajokha ubaya serim bat strawberry bat ulong tik kum kadur strawberry ya uneu dokha la ong ba ki don katukani ki briu ki bayoi bat uneu jajokharu uim shakitraidu kiba jeliu jong kadurio ubar ude utau si angel ini dokha ide ibarit lakat isyen reti ilong idokha iba phlabha bat khamtam kapor kaba ibam i labatai ki scientist ineru idokha ium shakata ka jaka kaba jeliu kaba jangaidu jong kadurio udon sa wipat ujai dokha ubaki scientist kilap bat om syam tiphai ka kerten ga jong u nei la ong bak uneu dokha uya serium bat kita ki alien kadur bat kamet ka jong u kalong tik lakum kita ki alien ki baki briu ki mudur bat ki yoi ubasau pat ude utau gen sweet uneu de ujai dokha ubadon ka jingdrong kumba khalai metar bat ki diameter ka khamat ke jong u kilong kumba arpusan sekalai prosiam uniu jajok kha ulong bahe bha ki khmat ban ya nujor ukham he ban ya ki khmat jong ki mrat ki baim hangni ha perthai menta ubasan pat ude ang angel fisher uban riu ude black devil uban nyau ude vampire squid uba prau de yeti scrap itu ipi kide baro kide jajok kha kiba im shisha syatrai jong kaduriau nri hakini gisngi kimi perthai menta kajing kali kami balai kini kimi kumni pat hajing shisha kat kum kajing wat bnia laong bakini baro kijai dokha kimla ban im harengkau kai kadau baki wan pau pat kumni laong bakawai na kidau kalong baki wat jingbam namar kat kum kajing ti bnia ka global warming kumbangi tip baro bakam kata tang yangi kibriu Henry wat ya ki jingtau ki badon sa traidu ka duriau ru kapan ki ka jing rahas pa ubriu hakini gisngi ka penlong ba wat kita ki jai do kharu i kumbakim don jakashu banshong bansa kawi na ki galong ba ubriu uklong uti banwat ya ki mau kordor ki ksiar ki rupa lengba kata ka deep sea mining ka ba wat ka UNO ru kalakhang persya ya kani Henry ka jing rahas pa ubriu ka penlong ya u ba uno map wat ya ki anyu balabu kumta kini ki jai dokha la da kumne shikumne ki mi rengkeu om slem bakini kin sadu jai no nasla jong ka perthai hatu pitip nem bakini ki jai dokha kimla ban im haslaum lani ngala ban ong ha rengkeu namar ba hangni kalong kawas ai laong babun ki basaki bat ki bayoi ya kini ki jai dokha ba ki juan pau hakapor menmit bali ki wan pau mensengi lani kin mi mensengi kadau kalong nama ladaki mi hakapor mensengi ki weipat ki jai dokha kum ki shark ki dolphin bat ki wei kin sawan ban bam yaki deina kani kadau baki sami hakapor menmit bat pet pat tang sushai ka beneng ban penkut ya kani ka jing ya tu khana ka jing imbriu jongi ka don ka jing ya dei bat ki thui ba jeli du tam jong ka duriau ong kinong wat bnia
Namar hatrai jong kaduriau kidon ki jajing tung ki ba im ki ba kejit ya shibun ki carbon dioxide ban ya ki jingtung ki badon hasla khendeu kumta lada ubreu sngau thu bat uniai penki ya ki benta ba jeliu kaduriau ka jing syakta habaro kiliang kanwan hakini ki jingtau bat ki jingtung ki badon hapo jong kaduriau ka global warming bat ka jing hak spa ka jong ubreu kini klempep kin sa penjot ya baro ki jing pelong ki ba ublei trai kenran ula thau bat penlong ha ka perthei kublei shibon